MDC ka Mawhati konstituensi uba chas marngar hakasngi pale ulalej banyakandu ya menteri rangba ka jela ukarat kesang ma bandawa Phah weng no iki CRPF balabu da ka sarkar Assam hakasnong Umlaper Block-II habe kran bat kinong thok khubor hadin ka jinge kandu ber menteri rangba nakaliang uneu MDC uletu bakat kum ka jinge kut baka Assam kelabu ikti ki CRP tang namta ban pahara ka jingra khe jungkari India ikasngi lai luit kata ka kasan tarik nailar Rekat haduk mentah kasngiru kita ki pulis CRPF kimpan mi satya. Kijing ya kenduk jonga badu Honorable Chief Minister Konrad Sangma mendagasngi. Kalong bai haga bai de tang kawai ke topik kapang. Bagata ga bai de haga jing ya de bat ka haga bai de bat ka Block-II ga jongi. Pi suka bani tu ifi ni kendian ba ngalayo jing tip nadu shwa ka khatlai trik alayo jengtip baka sarkar Assam kalabu ya ka CRPF kam hangthi hagasnong Umlaper kabahap hagaraj nongtung khairim simship apo gejing pet jong karaj nongtung khairim simship tiadin banglayo so gumta nakaliang jonga ngam sohun badara dehi ngalalej haga khatlai trik bat ngasyam ngalap ba kidon sisa ki CRPF angteng. Tiadin kata ngalai kenduru yau DSP jong gari bohoi ge jongi. Bat ngalai keren sani bah ke baide ba gejingbu ye gini ki CRPF. Tena kaliang jong DSP lai thu yang ba keladon gejing keren hapadeng R ki SP. Kata SP jong gari bohoi district bat SP jong kahamran Karbi Anglong. Teh gejing keren jong ki kabukut hi karai kalong ba namar ba USP jong ka Assam Karbi Anglong uong ba ke jingbu ye CRPF kadai na ka menta ke independence day but ye ki CRP on remove laneon weng no ha ka khan rew trik tiga bas ngusi kalong ba ha ga khan rew ngalaap empat weng iki ngelawat jingtip khat nyau ru empat weng de menen ga singi khat pra trik empat weng bat hadu menta mene ga step ngalai phone bat kinong ngelam snong ki ong empat weng ya kini CRPF dide lor gani kinong rem nakaliang jonga ngala ai kini gijing tho chau chumi start jongi ban intercede ban intervene lam ya kini ka kam ban ngala tho sai hang ni ba UCM jongi un pen koloi ban ya kran badi ban weng no bat lada ja baka Assam kam weng Chief Minister jongi un hab ban deploy hab ban Phah ya ki CRPF lan BSF ki jongi hakati gisnong hangtai ban ngala tho ang ni ba unso ba ban Phah ya ki CRPF jongi mdei tang Umlaper hakmat gisnong Umlaper ka bade gisnong umat ka bahab hi ka raj nongtung jong ka khairim simsim ti hage jing ikran ban Chief Minister manda ngala pan sawi kane namar balai pi kelas nang don gejing thot iki pai ba ka lai kawan gejing don jong ki CRPF fi so thu tang gawai ka sai haga bamen kong perkhat bayo adai ki neutral force let's say Phah ka home ministry tian rai hadin mengelawat bania kam dei kumta ka dei hi bai ba ka sarkar Assam klap Phah bat mendai tang ki CRPF ndai ki don ru ki polis ki badan tu ti haga tu ka singiro ni thu ipi ki don ki pulit ki buan ban kendo yang haga jinglai jonga khalai trik khalai khat nadu ka khat trik ngasong rasa angte blok tu khat trik khalai trik hadu khat sau trik ngawan phai hadu ban met ban ngalap ikini gijing sisa berkhoi Teka tadi kata kadangwan bani kenduk yu Chief Minister jongi bat nakaliang ke jong Chief Minister ulak kular mendagasngi bat ngai kuble yu Chief Minister bola ailat inga bani kenduk bat ha ke jengi kenduk ula ai ke jing kular ba un intervene no ikni kam koloi mentahi khnang ba kenombu jing ya kinong song snong jongi pi balai ngawan bani kenduk khnang yu Chief Minister badong ban intervene ikni ke kam nomor ba kani ke jaka kumno ka Assam kala ban klim bagade ke jongkat ya kumno ka Assam kala ban klim bagade ke jongka margani ke jaka ke mangitip gade ke disputed kalong very clear disputed tedena kata kadau long balada ka Assam ngi kabu ngirung habbo na kamada ke jing songsok songsngan jong ki nong songsnong ki jongi ki badan hangtai